Na kejingkia jongki beriu ki belangop hau drug na lor kenyang jingpang HIV ke sorkar jela shen kan sasyong jingyalang banyamir jingmut halor kani kamat bat ya kani la pentip da kanong aiktien ke sorkar MDA2 ke Dr. Maisel Amperin Lingdo ke badairu ke menteri badai kemi ya katanat tourism ke sorkar jela. Habakren cikilat pathai kubor ha kanong apai sngi ke khatnyo terik unaitung arhajar apusan ke Dr. Amperin kalaong bahha kani ke jingyalang on penya da Deputy Chief Minister ke Sorkar ubak Preston Tensong bat ke Jingamir Jingmut kan long happeneng barok ki MLA ke East Khasi Hills District. Nalor kata kalau ongru bahakan ni ke Jingalang kan dai shwa tang bat ki MLA namar baki dai ki bahajandu bat ki pajba bat kumta lingba kan ni ke Jingalang kin yo Banyamir yathir khnang banla banwat ya ki lat ki lenti kumno bante lakam ya ki Jingkiu State uniu khnyang jingpang ha kan ni ke district. Ti ha kajing penyat kajing pet kajing kemi bat kajing shimkia jong I Deputy Chief Minister jong I ba Preston Tensong min Monday ngilaya yo banya shong ban I but ila long in the agreement by in chair ya kajing yalang hapdeng kinong mi kmat particularly ki MLA jong ka East Khasi Hills hakabangin ya shong ngin ya thir but ngin ya strategize ngin wan lam ka plan bangin yo bangin kren ya ka agenda ka bayah bat ka day bat ka drug addiction ka HIV AIDS kumno ban kren syapang kata ka jingdon kam ban pikir ya ka syongkha syongman bat kumta ter namarngi hakajing sngo ku jungi ngisngo baki MLA kidai ki bahajan tam jong ki pat ba bad ngin kmi ngin ngap ngin pet ya ka suggestion ka baki ayengi ngi ham ban pen bangin la bangin don ka strategi ban pensenge ya ka Jingkiu State jong ka HIV AIDS ha ka district ka jongi nga kermen ba kane kandai tang kawai ka rensan yathir ka rensan ya kana ka rensan kaban ayangi ka department but ki line departments baro kum ka social welfare ka health but ki administrations jong kini ki atli ki departments kanang bangin la ban pet ba ka program ka bangi walam sya ka jingkmi ka sorkar kandai ke program ke bantrekam ti kane kadai ke wai ke benta ke bangin le ban ni da sngo ternat sngo shishai honorable Deputy Chief Minister jungi bai lalong ubakloy ban che ya kata ke jingelang ha katu ke sngi nginum kwa ban kle khautan ya ki issues ha katu ke sngi ngin shia kren bed bat ki MLAs ban yathir halor ka ei baka sorkar kadai ban le ban yarap ya ka jingpen sange ya ka Jingkiu State jong jingpang AIDS but nga kermen hadin katu ka jingyalang ngin sala ban ya brief fi bangin ya share bat fi ya ka jing sngo jong ki nong yalam jongi nang ba ni nakaliang ka jongi pat ngin pen kre pat ya kita ki redressal measures lani ki ai kita ki bangi haple men pen bangi kren ya kita ki badon kampang kren Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya